India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Presiden jangka Amerika Donald Trump kasngi baar ula ong bakiri ki bana ka NATO ki dei ban siat ki liengsuin jangka Rusia ki bapen Kenya ki jaka jangki kumbala ya kendo ya Presiden jangka Ukraine Volodymyr Zelensky hasilenter jangka jingyalang jangka UN Hoot nyatip la ong Trump haba unong to kubor ula kali hato kiri NATO ki dei ban siat ki liengsuin jangka Rusia lada ki rong hak jaka sin jangki Kani ke jingkran jong kalong hadin ba ka jingwan yar thma dang shan da kiling sunya pom bat ki drone jong Russia ki balapan ki win ya ki paralog NATO jong kai Washington ha Europe ha ka jo kapor president jong kai US session ulapan phai kalai ki jingkli hato nget ne am ba unong yalam ka Russia Vladimir Putin ulong balapan kre banwan ra no ya ka jing yasuk what happening ki jingklumar jong ka Russia ki badang shudap jashan Utei unong yalam ubala don nyop hundai sinam Jakarta ubala ju ai por menshwa bat bunsen atau yo benshim ya karai. Ula unshim ya kisin jam neem kentop ya kajing penjari kendon batmai persya ekarosya. Utrom ubala don kajing ya kan ak haka program TV bat usalen sky ha office rekam jong ka oval ha ubnai rempang jong uni usnam ha preng kajing ya kendu bamarkmat jongki ha katei kapor. Ula benrap ba udon kajing burom ka bakrau ya kajing ya kun ka baka Ukraine kabu. Zelensky ula ai khuble ya utram na kabenta ka jing persang shimet jong ban pensangye ya kane gathma bat ula pensawa biang ya ka jing khot jong utram ya kiri Europe bakin sangye ban thet ya ko umpnyang jong ka Russia ka jing ya kan ak apreng ka Russia bat ka Europe halor ka Ukraine klanang jur shu namar ka jing pen khen an na ka suin dangshan ka NATO kalapan ki ya ka jing sun jet hadin balai tali kiling sun MiG 31 jong ka Russia ka sngi palai kilapin ken ya ka sun beneng jong ka Estonia kumba kan arminit ai kabala penlong ya ka Estonia ban khot ya ka jing yalang jong ka UN Security Council bat ban ya kren bat ki parlok ka NATO